jingpule baman kasmi Ka jingpule na ka kitab Deuteronomy ka landong ka baarpun riu kat khatin riu hado khat kendai. Menta ka sngi utrai Blei jumpi hukum yepi bande yakine ki an bad kiriti pidei ban sumar ban pendep yaki da ka do nu jumpi paro bad da ka mensim jumpi paro. Pila penbana menta ka sngi shaphang utrai ba ulong Blei jumpi bad papin ya ki linti jongo pinruki ya ki an jongo ya ki hukum jongo bad ya ki riti jongo bad pinsa shashkor ya ka ktien jongo utrai ulapin bana menta ka sngi shaphang jompi ba pilong upa jongo hi kumba ulakolar yepi balada pirki ya ki hukum jongo unsa kintiu yepi hakli do jom ki jait ben rio paro ba ula thau ha ga jingiro ha ka nam pat ha ka buram pat ba pinsa long upai ba kentang ha utrai Blei jumpi kumba ula kular ka ktien jong utrai ka sam shispa khat khandai kat khod i we hadu ar sa hadu san bat hinyo hadu pra suk ki to ki bayat klem thobria ki bayat ha ka an utrai so kito ki bale ya kamon jung ki bawat ya da ka do nuot baro nila hukum ba anriki bnya ya ki adom jome a bangan da yai ne scam ha ka basumar ya ki riti niam jome ngan ya ro ime da ka do nuot ka babe kat banga yo hikai ya ki rai bahok jome ngan riki ya ki riti niam jome awat kentat yanga dalilai ka gospel kat kum Matthew ka lindong ka pasan kat khot sau pulai hado sau phra philai yo sngo bala to yet yala kilok to isi ya ginong shun jumpi ngapan ngaong hapi to yet ya ginong shun jumpi patu duai na kabenta kito ki bele ben yipi kumta ba phindup long ki khun ukpa jumpi naba openni ya kasngi haki basniu bad haki baha kumju bad upen slab haki bahong bad haki bamhong pikmi lendi banyo bainong ayu lada pi ye tang ya ki briu ki ba ye yepi wat ki nong krong khajna ki le kaju bad lada pikran tang yala ki lok hatu philale ei ka phila wat ki gentle ki le ya kata pidei bun long ki ba janai kumba kupab neng jompi ulong uba janai ka gospel jong utrai